jing slam ban penlait ya ka tulop ka pelong ya kino hikai ba kin don ka jing khi men sem namar ba mde shibnai mde arbnai mde lai bnai kalong haru san bnai den takadaw nakaliang ka jongki ki pelong ya kata ka penpau ya kata ka jing persya bandawa ya ka hok jongki ta menin ngalak kren langba kilat pathai khobor ba ngina kaliang ka sarkar ngin persang kat bala ya ka ba dei banle hapo ka life hui trek jong u benai march ta menne ha ka por si bije steng e kaladon ngji kendo ha pedeng ki delegation jong ka SSA but manga hakaji lang jong u state project director jong ka SSA bangi laya batai ya ki e ki constraint but ki e ki daw but ki step ki ba ka sarkar ka shim but kan shim ban is ya kane ka jing do ka jing slam jong ka tulap ka jing ya thir ka long ka bajrong tangi nak lang sarkar nak lang jong ngala penpau bangadon ka jing kremen ka ba shkem ba ngin sayo hakini ki tayo ki banwan ya ka second installment but nalor kata ngala yakren but honorable chief minister na kabenta ba kat bala bangin la ban pelai ya katulop kaba deban ayun ka state government te nakalyang ka sarkar ngila ongba ngin persyang kat bala ngala ayek assurance ba at least arbanai naka sarkar kan yele ban pelai te kata ka de ka kren ka chongi ha ka bayade bat ka jinya kendo jongi mentakasni bat ki don pat ki we ki issue ki bang ya kren namar bang yes kaut ho bakan ne kam de ka one time solution ngidan kam ya ka permanent solution but ka permanent solution ngimla ban kalong ka ba Henry ki nong hikai ru ki de stakeholder ka sarkar ru ka de stakeholder ki managing committee ki de stakeholder ngide ban bu ban perkhat ka we ka jingmot ka ka bangin la ban le ya ka bahatam khna bakine ki jinge kinummi na ka we ka por sha ka we ka por kata ka de ka jinge kren ka jinge